bitar lab kakan hon long kemi jong ki meitai ya ka jingle jong ki sipai Assam Rifle ha kaba kilale ban ya sim benta ha katei ka jing duai kabla penlong ta kakan hon jong ki koki ha kane kasngi balale kane ka jingle sim benta jong ki sipai Assam Rifle ha kaba ki koki klap penlong ya katei ka jing yeseng kala pen bitar lab hadu bakal pendom riang ya kilong kemi kepada ki kan hon jong ki meitai bat kila ong ro bakane ke jingle jong ki sipai Assam Rifle kadai ke jingle siliang ya kata omla banlen nama balai kilai pani sim bentalang ha kate ke jing duai bala pendong da ki kuki ha katne kesngi kepala le no laong kine ki pat ku meitai kane ke jing sim benta jong kine ki sipai Assam Rifle kelapan bitar hadu kata-kata hadu bakalawan ra ya kecing ya kenat pat kecing ya tom shushu bat kecing nang aiding shushu halor kane kecing ya kajia kepala cia handrei namar limba kane kelapan bitar shushu hadu bakinda file FIR ya kine kisipai Assam Rifle belawan bani sementalang bani aimen sim yaki long kemi kuki bat yaki wei ki pat kuki ki bayadon mentalang hagate kecing seng lingba kane kecing le jong kane kipat meitai kelenang pen ingding shushu kenang aiding shushu ya katma hapo Manipur hadu bakal penpoi shadu ka FIR ban file persya ya kine kisipai namar ba kilale kumni bala ongro ba kisipai jong ka India kila tom sat pat kila tom hadu kata-kata ya kecing le jong kine ki sipai Assam Rifle namar ba kalong kom kecing le siliang laong ki sipai India barok